Kani gade ka Pati CTV, bat pidang pet yaki kubor baman kasngi. Ka United Democratic Party Youth Wing, henne kasngi ka khatwai terek ujulio. Kala IT da ka dorkas sia Deputy Commissioner jong ka East Castles District uba Peter S. Dekar. Kenang ba untuk kelar mardor ya ka Jingkiew kabu jong kinong dia jingde ban penkiu dor kansan ni ki Marbam mardi tang na kadaw ba penjari ya ka curfew ha kani ganong ba shillong. U Secretary ki UDP Youth Wing usamla man bhalang semle ha ka jingkran bar kinong pathai kubor ulai tho ba ka seng kaliyo pediang ya ka jing ujor na ki pai ba nong thiet nong pen ya ka Jingkiew kabu jong kinong khayi ki ba penkiu dor kansan ni ki Marbam mardi tang na kadaw ko jing huri hura ka balaja ha kini ki khendiat sngi balalan ha kani ganong ba shillong. Kani ka seng sain pathai kala Dawaru now Deputy Commissioner ka East Castles District bo Jingkiew bat ye kilat klenti bantam ye Jingkiew kabu jong hinong khayi ki bapen kiu dor ye ki Marbam mardi ka bakta pat sibon ye ki pai ba khamtam ye ki badok basok bat kinong belasngi te nakaliang jong ka party UDP Youth Wing Silong City ila kentu yo DC bon check kini ki jupun kiu dor bean jong kini ki mahajan bat kinong khayi te nakaliang jong DC ru ula kubur ba pet nya ekini ke barok nang ban wanra biang ya ka ta ka jingbiang ka bai dei bat ka dor joki mar ki mata bat ki Marbam mardi ta ter ban nakaliam joka party ru ki pha bor se kitu ki mahajan ba kim dei ban suknyot ben ya longrap bat kunjo ru ba kim dei ban ki dor ki Marbam mardi namar kan ni golong ka bean bat khamtam ru ba nakaliam joka party youth wing jongi ngin sapet ringkat bat ka administration bangin sapet kmi ba la dadon kum kini ki jingja ka administration ngin sa pha jingtip sa administration bat ka administration kan sa le ek bodon kam bat pensitom kum kita ki basim kabu ha bai dei ba kini ki jingja ki naja ha kani ka lamba jongi